Ko himen ko para be hit how try Jesus Christ mingong ning shap ngai ko bless ngi buram basuk bakumen jonga donut bakuit tam jongu Jesus mindagas ngi kalongga ngi buram jonga jingieid ya baru ke kristan kumjuru ya ke bamde kristan namar ka parte ka im namar ka jingieid ka pynïap tali ya baro katshaba omdon jingieid hangda om don kano ka jingso katshaba om don jingieid hangda don ka jingya pai hangda don ka jingso si hangda don ka jingieid hangda don ka pynïap brio ko himen ko para ngiyosno hagene ka por ka ba menda shapa ka jinglong jong ke brio bam don jingieid ngiyosno shapang ki hinga sem bam don jingieid Niosno shapang jait benriu bam don jingieid. Niosno shapang gari baper bam don jingieid. Niosno shapang ginong senshar bam don jingieid. Niosno shapang kimigi pa bam don jingieid. Niosno shapang kikun kikti bam don jingieid. Niosno shapang kikubor jang jingso si na buon ki jaka. Kamda meng niosno na ki himmen ki para kiba ya salang batngi hakane ka shate mingi hakabang yusno shapang pynïap brio namarka jingieid u Chris bat kabang idake yakas ngi burom jong ka donul bakuit tam jong Jesus ngi ive pa ive ngi deben kindiu yaka jingieid jongi how try sashasin Nireben pendim mai ia ka jingieid jongi sashasin haka donul jongi haka mensiam jongi hapadengi himen ki para jongi kade haka por bam don jingieid hapadeng himen ki para hangda kadon ga jingya snam para mangi nina ben yusno yaki kubo shapangi ingasem balaino lok Niosno shapan upa ulaino yakikon bat katanga kakami kikon jango baru lalation bat kawaipa Niosno yakakami balaino yakikon badang buing bat kale bat pynïap ya ulot bat ne penjot yakiingasen bat ki on hana on don jingieid shuh hapadang janghi Lese ki on hana kilap ya ke jingieid batimai da uwepat ne da kawepat. Ko himen ko para kane kalong ga juk kaba bamatam kaba mangi im. Kane kalong ga juk kaba pensioniu. Kane kalong ga juk kaba top yangi. Kane kalong ga juk kaba penjot ya ka jingieid jongi badu balai. Baniosno banioi buon gibri bajau umat namar ki wajingieid kindia na ki himen ki paya ngila banioi ya ki kinna kellong ki ba wajingieid jongi kimi ki pa ngila banioi buon gi kun sweat saudong jongi namar ki badeban pet yaki ki badeban sumar yaki kim don jingieid shuh naga benda jongi Don ki brio ki bawad jingieid saudong Henry ngakwa banong yepi ko himen ko para kalam ka jingieid ba pensyong nong rim halaru Jesus Christ ngimla bandon kano ka jingieid hakene ka partay kalam ka jingieid ba tarwada uble hangi ngimla ban Pinhun yanade da kano ka jingieid kaba kibru ki on hana kalong ka jingieid ba shisha don bon gibru ki terwa jingieid yangi saudong jongi lese don bon gi kon jongi ki ngop haka jingdi drak namar ki wa jingieid ba jingkamen ni don bon gi ramba hapadeng jongi ba wa dia ka jingieid haka jingim jongi da ka ba yalo paralok ba ka kiad Ni don bongi himen ki para jongi ki bawa jingieid da ka bangop chingop haka jingauria bat ka jimbrai do bat ke penjot ya ka suka sain bat ka jingkoi jongi ingasem ni don ki bangi ki ba yashud para mangi
haka kerteng jangka jingid baki ya kembid manobalabanit kambun ya ujisu daka ba penjot ya kewai ngiyosno siapa nga jing pynïap beriu namar ki on hanaki ngid ha ubele badlarangin ngid ya uta ubele kabaki on badai ubele ngin long shuh ban im hakene ka partai ki on handaru kadai namar ka jingid ko himmen ko para kane kalom ka juk jom ka kabele kabatok yani kane kalom ka juk jom kabele bam don jingid ngidon ka jingid tang ha ujisu ngidon gilaban lap ya ka jingid ba shisha tang ha ujisu Kris kalam ujisu Kris ngindon jingid shuh kane ka parte lada kibri ki wan ong yangi hamduru ngilaban lap jingid kalam ka donwood ba kuit tam jang ujisu kumno ngilayo ya ka donwood ka ba kuit tam jang ujisu namar ka jingid ula wansha kane ka parte namar ka jingid ula imha kane ka parte namar ka jingid ula shashitam ha kane ka parte namar ka jingid ula shayap ha kane ka parte ban namar ka jingid ula mipan na kane ka parte ban pensle yangi baro da ka jingid ka donwood ba koy tam jong Jesus Christ kalong ka jing tarwa jong ka jingid jong ubele yangi iway pa iway lada mga padmapi ngimdon kane ka jingkongo ya ka donwood ba koy tam jong Jesus kalong ka dak ka shin jong ka jingid beneng nginum laban imha kane ka parte pe ko himmen ko para saudong jongi katno tiliki ingasem jongi kila jot namar ka jingid namarom don jingishu namarom don ubleshu hakum kita ki ingasem namarom don ka donwood ba kuitam jongu jisu ba kringye ki shaka jingid haka jaka jonga donwood ba kuitam jongu jisu kila bu ki ve pa ki donwood ne ki ve pa kino ki kenja bale haka jingim jonki bale batok yangi bale batok yangi bale basyukor yangi kalom ka jinglom jongga juk menda ki bun ki bale bam don jingid pe ko himmen ko para katno ngut ki himmen ki para jongi kila du ya ka longing long sem menda katno tili ki himmen ki para ha Manipur kila jod ya ki yinga sem jongi ka ying jongi katno ngur ki kon gila do ya kimi ki pa jongi minda ha Manipur baki ong hana kadena mar ka jingid hangno kadon jingid haki ladang ngimpin syong nongrim ya ujisu haka donwood kamen siam ka jongi nginum laban don jingid hakane ka parte minda ka yale ban jingai na kane ka jingidu Kris kapartay minda kap top yangi da kabatarwa ya ka jingid batok jingid bam nila jingid bam kuy jingid kabasiniyo baki om kane kalong kabashisha ni haben husiar bha ha ka jingim ka jongi ban wad ya ka jingid kabanila jingid kabakuy jingid kabamap jingid ka kutub jingid ka pensule yangi lem konta ka parte kan jot manga ban mapiru ngin jot namar ka parte ka tarwa tangkad kabale batok ba yalam syaka jingjot ngidon uwe ubele ubalong ukris ngilong uwe ubele ulang upa bane ngilong uwe ubele ulang umensi yang bakoy kabba ngireke yagas ni buro janga donwood bakoy tam jamu Jesu ngide man ken mau kumno ubele uterwa yaga jingid ya upay di Israel ulang terwa yaga jingid ya kipay di Israel wat lada kilong ulong upay tam hapadeng buong gijayt ben riyo henre ubele ulabat yaga jutang
ula bat ya ka jutang bat ki buriu namaru don jingieid hapo jongu namar ba ula bat ya ka jutang ula kular ya upai di Israel lada pilong ki bat kongo ya ka jingieid jonga ngan kerku yepi hadu 1000 pateng ngan kerku yepi hadu 1000 pateng om tang yang marwe om tang hakikon jongi om tang hakikon kiksio jongi om tang hakikon miao jongi henre shahadu 1000 pateng kane kalonga jingi kane kalonga donor bakul tam ujisu ladang yai ne badu jisu ladangi idia ujisu unkentiu buram yangi tengide ben duai minta kasni hagane gasni buram jaga donor bakul tam jongu jisu bangin yo sashasin ya ke jimpen sleba timai jaga jingin kaperte minda kadon kam ya ke jimpen sleba timai jaga jingin. We need a new anointing of love in our life. Kajimpen timai jingid haga jingim jangi kajimpen timai jingisne hagane kai parte minda ko himmen ko para hagane gasni buram janga donur bakoi tam jangu jisu tungin duai nagabinda kaneka jimpen timai but ka jimpen slet timai janga jingid haga donur janga bariu a new anointing of love in the human hearts ai ka boru trai kanang pentimai yangi da kaneka jimpen sleba timai ka jimpen sleba timai ka ba pen kuit yangi ka ba pen koit yangi ka ba penya de yangi badu Chris kam dame shaka donut ba kuit tam ka jom ko jisab it hakane ka yukerish ba kuit hakane ka sni buram janga donut ba kuit tam jome ngitrang na kabinda ka jimpen sleba timai ha ka parte jimpen sleba timai ha Manipur ka jimpen sleba timai ha India ka jimpen sleba timai janga jingid ha ki ngasem jangi kenapa nginum long ki ba penjot ya ki ngasem henreng hilong ki ba te ya ka long ing long sem ba ki jai ben rio saudong jangi enyaro yautrai Jesus Christ